Ki pulit ka West Giant Hills kila yok ban korup no ya ki artili ki skuti ba syatu nakashnong pedeng syakam bat kiam no ya sangut ki padan kti ka bakentop ya saungut ki kena hadin ka jing tokit ka blas dang na Yalong Civil Hospital. Ka Additional Superintendent of Police DSB ka CW Lingdo ha ukurwa bala pelat ha ka arpu sautrik yayong kala ong bagi pulit kila yok pedang ya ka phone call ha ka arpu laitrik yayong na uwan pidao lalu nakasnong umulong bala pentep baka skuti jong u ka badan yaw number ML not San W Henry Pra nyong kala syaktu na Yalong Civil Hospital juai. Hadien ka jing bishar benya lingbag CCTV ki pulit kila itho ya ka wika kali bala pendan kam da ki runar ha ka ba kila pendlong mardor ya ka jing tuan tat hadu banda yok bat ya ka ni kali bat ra no ya kini ki sangut kentop ya saungut ki kena sya pramer traffic cell West Giant Hills na kabenta ben pendlong ya ka jing tokin kala ong. Lingba ka jing pla jong uwe ni kini ki kena ubala judon kti teng hakikam beman ki pulit kila hiar syakasnong pedeng syakam bat yo ban kurup no ya ni ka skuti bat hadin ba pendap ya baro ki jingdon kam kat kum ka an kala ong. Ha kani ka juk kasngi ki pulit kila yo pediang ya ka jing ujor na u Bastan Roy mautho upadei dan nong mensong lang kerding uba pentip halur ka jing syaktu ka skuti Yamaha Re ZR ka badan ya number ML not San AF San not Sau not ha ka por architect janmien. Ya baro kini ki artili ki skuti bala yok kurup nakasnong pedeng syakam lawan ra no daki pulit sa pramer traffic cell ban le i kabadan kam ong ukurwa. Kani ka he pulit kala kinturu e kinong snong bakin long ki ba pikir bat ban pentik na bagi kali jongki ki don hai ki jaka ki basngan bat ru ban pentip mardor sa ki police station ba marjan lada don kino ki jing subala ne da ka ba phun sya number iway ar.